khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Modrina Auto Enterprises, Mawlai Nongkwar TSS Road Shillong, ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndai Lad Shillong, bad ka Orange Nissan Lumsohphoh Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redigo ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ki nongïalam jong ka shnat treikam ka East Jaintia National Council Sumer Circle ha ka 27 tarik u Risaw 2020 ki la hiar jurip ïa ka shnong kaba sniew haduh katta katta bad kaba dap da ka ktieh kaba pynïasnoh ïa ka shnong Pala, ka shnong Muknor, ka shnong Khahnar bad ka shnong Kseh, kaba la shah ïeh khunswet da ki phew tylli ki snem ha ka sorkar. Ha kane ka jinghiar jurip la ïalam da u President ka seng u Bah Sakilan Chirmang bad la synran lang da u President Rangbah ka seng u Bah Sambormi Lyngdoh lem bad ki dkhot jong ka seng. Nalor ki dkhot ka EJNC la ïadon lang ruh ki rangbah shnong jong ki saw tylli ki shnong lem bad u chairman ka Elaka Sumer u Bah Matthias Dkhar. Ha ka jingleit jurip jong ngi kum ka seng ngi la lap ba ka jingsniew jong u surok ka la long shaba palat. Namar ngi tip shai ba u surok u dei u thied snam lane u bud lum jong kano kano ka kamai kajih lane jong kano kano ka jingeh kiba ki paidbah ki mad khamtam sha ki thaiñ nongkyndong. Kumba phi la ïohsngew ka jingkren na u chairman jong ka Elaka Sumer kumjuh na u president jong ka EJNC Sumer Circle ba shibun ki jingjia kiba sngewsih ki la jia tang na ka daw ba sniew palat une u surok. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi pynrem jur ïa ka sorkar kaba la ïeh khunswet khamtam ïa ki thaiñ nongkyndong. Te kumba phi la ïohsngew ba na ka liang ka Elaka ka kloi ban pynïasoh wat bad ka sorkar Assam, wat bad ka jylla Assam tang na ka daw ba ka sorkar ka la ïeh khunswet ïa kine ki thaiñ shane. Te ngi kren shai sha ka sorkar ba ka jingïoh lad jong ka Assam ban kyntur pud lane ban wanrah ïa ki development bapher bapher khamtam sha ki thaiñ border lane shapoh nongkyndong ka dei ka jingsim jingkheiñ sting jong ka sorkar lane ka jingbym shim khia jong ka sorkar ban peit lane ban phai ki khmat sha ki thaiñ nongkyndong. Te ngi na ka liang ka EJNC ngi kyrshan ïa ka jingdawa jong ka Elaka Sumer khamtam jong ki saw shnong. Ngi kyrshan ïa kane ka jingdawa ka jong ki bad ngi dawa jur na ka sorkar jylla ba ka dei ban phai khmat sha kine ki thaiñ khamtam sha nongkyndong khamtam sha ki thaiñ border kiba pynïasoh bad ka Assam. Khnang ba ka sorkar jylla, khnang ba ka sorkar Assam kan ym ïoh ban wanrah kino kino ki development hapoh ka state ka jong ngi. Te na ka liang ka seng ngi kren shai ba ka jingleit jurip jong ka seng ïa une u surok kan ym kut tang hangne. Hynrei na ka liang ka seng ngin sa leit shaduh sha Secretariat ban ïakynduh bad u minister jong ka PWD u Ma Sniawbhalang Dhar ban ïakren halor kane ka mat kaba ki paidbah ki ïatyngkhuh na ka por sha ka por. Te ngi kren shai ba lada ka sorkar hi kam kheiñ snep ïa ka jingeh lane kam phai khmat sha ka jingeh jong ki paidbah, na ka liang ka seng ruh ha kine ki sngi ki ban wan ryngkat ka jingïatreilang bad ki nongïalam shnong, ki nongïalam elaka, ngin sa rai da ki jingïakhih kiba tyngeh nangne shakhmat. Te tang kane hi ka kyrwoh ngi phah sha ka sorkar ba kan phai khmat sha kane ka thaiñ khamtam ïa ki local MLA, ki local MDC jong kine ki thaiñ shane. Namar ngi tip shai ba ha ka por election ki ïa ïaid ïa wan lyngba une u surok ban ïa khot ïa wer ban ïa pyrta ban thep vote sha ki ban pynjop ïa ki na bynta ka jingmyntoi jong u paidbah. Hynrei ngi sngewsih ban ïohi ba naduh ka sorkar barim haduh kane ka sorkar kaba thymmai, kane ka thaiñ shane ka dang neh hi kumjuh, wat la ki sorkar ki wan ki leit, ki nongmihkhmat ki wan ki leit. Te tang kane ka khubor sha ka sorkar ba lada ka sorkar kam shim khia ïa kine ki jingeh jong ki thaiñ nongkyndong, na ka liang ka EJNC kan sa pynbna noh ïa ki jingïakhih. Bad ha kine ki sngi ki ban wan na ka liang ka seng ngin sa leit buh da ka memorandum sha u PWD minister na ka bynta ban pynsngew ïa ka jingeh jong ki paidbah. 16 tarik u bnai June 2020, dei pynman biang ka jingkhih paidbah na kine ki soo chnong. Te kane mut ktah ka shibun ïa ka wat ïa ka ïoh ka kot jong paidbah. Te sa kiwi twan ka jingktah jong u surok na liang paidbah, khamtam ïa ka kjut ka sam. Em ki manbei kiba duh u lai hospital pynban ha shiteng luti da ïap. Bad em ki khon kiba ïap hapoh kpoh, hei thaw poi hospital, hynrei ym poi de ki khon ba toh mih shi pyrthai ki da wiar ki. Duh ni daw jong u surok. Te ïa kane Nga kam u chairman jong ka elaka Sumer, uba toh na kane ka dong, kane ka thaiñ, nga sñiaw khia shibun ba ka sorkar kam pait khmat kane bynta ka jong i, kiba sah kyndong kynshrat. Lehse ki seng ki bun ki shim khia ki ha u pait, u ïar ai ïa i, ïa ki khon ki pait jong i. Katba ka sorkar wan kam pait ki ïa i. Te lei te daw kyrpad ïa ka sorkar, lada dang sñiaw kaba toh i ki khon jong ka sorkar jong i ka state Meghalaya, to shim khia ko pynshna noh ki surok. Lym kamte, khamtam i ki sawchnong, i da kloi noh i u wad sorkar sha ka wit wan ka state, kata toh sha Assam. Ha u 2018 i da pyrshang i ïa mir jingmut u boycott noh ïa ka election, ne daw ba im ïoh surok de haduh ini sngi. Te kamjooh u 2023 leh da em ka jingmut jong i, lada ka sorkar kam leh ko i hapoh te por, i boycott noh ïa ka election na ki ar tylli ki polling station, ka Khanar bad Pala. Katu da katno phaw snem, da katno snem katu ym em de u pynkheiñ, ym em de u kheiñ ka sorkar wa toh kita ki thaiñ wa dang em chnong, wa dang em kita ki jingjar ka jingshitom yong i kini ki thaiñ wa shini. Te nga na ka liang ka yong nga, nga kwah u pan jingdawa na ka sorkar man wan pynbiang pyndap shuwa ïa kini ki thaiñ wa shini. Neibhah ym toh ong ïa kini ki thaiñ wa toh wa lyngkdar, wa ym em jing, ym em bru, ym em brat shini. Haduh ki chnong, haduh wa hap hani hapoh Sumer, haduh 15, 16 chnong kiwa pynemkam na une u surok. Kamjooh leh une u surok kam pynemkam ka elaka Sumer, pynemkam ki nongshong chnong une u surok. Wat wa kita ki thaiñ, kita ki block, i da hap i ka block Saipung, i da pynemkam ïa une u surok. Te naduh na ini na East, na Sumer elaka hap lai haduh u poi ha kata ka block Saipung, kam hap lai da ka kjat. Na ma ong lai da kari leh ym lait. Te i kam na liang ka seng i da dawai na ka sorkar wa toh u pait khmat ki ïa ki thaiñ wa shnong kyndong, wa ka meiñ hi wa toh i shini ka thaiñ, shini ka thaiñ da katno sien na liang ka elaka, na liang kini ki chnong soo chnong, na kamjooh ki ka Pala, Kseh, Muknor, Khanar. Ki da katno sien ki da ïa pyrshang ki wa dawa na ka sorkar wa pynbiang pyntoh ïa kini ki surok, ïa kini surok wa da dep da shi katno snem wa da dep. I da ïa kreh ïong chnong ki, na da ïa kreh ïong chnong kita ki soo chnong, da ïa kreh ïong chnong kita ki elaka, da ïa kreh ïong i ki. Na bynta wa em pait khmat ka sorkar ïa une u surok ïong i wa shini. Te i kam na liang ka seng i dawa jur i na ka sorkar wa toh pynbiang ki ïa kani. Lada ka sorkar hi ym pait khmat ko ïa kani ka surok, ïa kani ka luti wa i em kam shini ka thaiñ i wa u pyrshah jur i wat ïa ka election. Ka election, bun sien ka election shini sha thaiñ shini. Buh ki tang ka jingdawa na ki jingpynbeit ïa ki paidbah, jingpynbeit ïa ki nongshong shnong, jingpynbeit ïa kitu. To phi kyrchan ïa i. Kyrchan lada i ïoh i ïa kata ka kabu, lada i ïoh ïa kata ka kabu ksiar wa i la jop i la poi ha ka nu ka nu ka kyrdan, lada ym ïoh ïa kata ka sorkar leh, em i ka hok ki u toh u dawa ïa u surok wa da dep ki u phla, u dep ki u pynbeit, u dep ki u pynsñiaw ha ki nongshong shnong wa kane ka thaiñ. Da bun sien ki, da katno tylli ki term ka election ki, juh shi juh, ka main point ong ki, ka main point toh ka surok. Ka jingdawa ong ki nongkyndong toh ka main ka surok. Te i kam na liang ka seng i da pyrshah jur i ïa kino kino ki nongmihkhmat wa dang shaphrang lane wa katte leh i da pyrshah jur i lada ki hi dam kreh ki ïa une u surok. I da lei lei i melat i u toh u ïoh ki u leh election ha kane ka thaiñ elaka yong i. I da pyrshah jur i kam na liang ka seng wat ïa kine ki nongshong shnong waroh shini la ki da ïa rai ki u toh u pynduh noh ïa ka election wa khlem da pyndep ki ïa u surok ïa ka luti wa imlang sahlang yong i wa shini. Te sa kawi ka mat nga kwah u khana. Neibynta i jingeh yong i wa shini sha kane ka thaiñ. Wat haduh kine ki, wat ka sorkar ka thuh ko ïa ki bam ki dih, thuh ko ïa ki mar rep mar riang. Ki wan rah ki mar rep mar riang, wan naduh na ta na thaiñ na kawi state, naduh na Assam, naduh na Bihar, naduh na kylleng kylleng ki wan pynpsiah ki mar rep mar riang hapoh ka Meghalaya, hapoh ka state yong i waroh kawi. Te i na liang yong i, kawi ka, kane ka thaiñ shini. Ka thaiñ shini ym em kam, lada biang tang u surok. Ïa ka rep ka riang, i dang ïoh i u la pynbiang, ha kino kino ki ïaw, ha kino kino ki thaw, ki sor, ne u ïoh i, na liang kine ki shnong kyndong. Bun ki thaw rep, thaw riang, ki thaw i shini pait haduh ini ki thaw rep. Thaw rep kba, thaw rep jhur, thaw rep i. I da shaniah ki lada biang tang u surok, da biang tang u surok ki, da lei lei kim duh bam ki shini ka thaiñ.